Haga jing la kai chat ODI hapeng ka England Pyrshah ka Sri Lanka aba phai shak na jing la kai ka England kala tit ning kong bat galala bat kamai hadu lai spa san penyeuron bat hap tang lai wicket naki san pe over bat haga na jing la kai ujurut ulala ban kamai hadu shi spa khat runs badu Harry Brooks ulala ban kamai shi spa lai pen runs nak benta ka England aba phai pat shak palitit jong ka Sri Lanka kirang tit jong ka gila persyang ban be ya ka thong balabu da kari England Henry ki klem la ban penkot haga bagi lala ban kamai tang lai spa saurons barhab barok ki wicket na ki sau pen riu pen sau over haga baga England kala khur ka nam job da san peulai runs baleng baga na ki jing job ka England kala yok ban ra ai ka na series haga baga tam da ar la kawai haga jing la kai first T20 hapeng ka West Indies Pyrshah ka South Africa haga na ki jing la kai ka West Indies kala tit nengkong bar kala la ban kamai shi spa nyau peulai runs barhab nyau wicket kan bagi rang tit jong ke South Africa kilala ban kamai hadu shi spa nyau pen runs barhab tang shi wicket haga baga South Africa kalala ban pelim sok ke West Indies da kendai wicket haga jing la kai Women Premier League hapeng ka Gujarat Giant Pyrshah ka Delhi Capital aba phai shak na jing la kai ki thai la kai jong ka Gujarat Giant kila khur ka nam job hadin bagi lala ban pelim me ki thai la kai jong ka Delhi Capitals da lai runs haga jing la kai ICC Under 19 Cricket World Cup Super 6 hapeng ka India Pyrshah ka Zimbabwe haga na jing la kai ka India kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Zimbabwe hadu arspa saurons haga baga India kalala ban kamai hadu lai spa barhab pra wicket nagi san pe over badu malhotra ulala ban kamai ya ka spa runs kad baga Zimbabwe kalala ban kamai tang shi spa sau pe pra runs barhab barok ki wicket